Hello paralok, nga ai khublei phi iwei pa iwei baroh shisien pat ha kane ka vlog channel jong nga. Te mynta ka sngi ngi mut ban ïa leit kem doh shatei shapoh wah, te tip ïoh ne ym ïoh mo. Te ha kane ka por nga kwah ban pyni ïa phi iwei i jait jhur mo, iba ngi sha thaiñ jong ngi ngi bang bha ban bam. Te ki bahoi mo, bahoi baroh ki bang bha ban bam ne. Te okay, ngan pyni ïa phi. Te to ngan pyni ïa phi. Nga tharai phi ïohi ne em itai itai i syntiew ba don pink, ba rong pink mo. Itai itai itai. Te ngan pyrshang ban leit shatei sha shiliang. Bad ngan kheit itai, itai dei iwei na i jait i jhur mo. Ba ngi shane ngi shait khot lashing. Te ka bang bha katai. Da phi shet bad dai ruh ka bang, da phi shu khleh ruh ka bang, da phi shet ktung ruh ka bang bha. Te don na pdeng jong phi kiba la ju bam, te sngewbha comment, bad don na pdeng jong phi ki bym pat ju bam ruh, sngewbha comment. Okay. Aha, jugar ho gaya. Ka mut nangne ngan leit shatei shiliang mo, lait ban. Pyrshang ban leit shatei shiliang. Kane ka lashing ba nga ong ïa phi mynne. Kane i. Ma. Te phin hap leh kumno ïa kane? No, ban tip ba ka, phin hap leh kumno ïa kane ban tip ba ka bang ne kan ym bang, ba ka kthang. Te ngan pyni ïa phi ïa ka style mo. Peit, kane ka dei ka rukom kaba phin check ïa kane ka jait mo, lashing ba ong ma ngi. Te ngin hap ban mad. Ka mut kane ka bang. Te ka ïaid ka airplane na te na jrong. Te na sahit mo. Te okay, ngin dang ïa kheit. Te hangne ruh ki don sa kumba ar tylli lai tylli. Ngin ïa kheit ïa kine. Oh, vlog seh nga mynta ruh tang ba du khyndiat pynchi nga haba ïa de. Te mo. Te mynta nga dang ïakren bad iwei i paralok te mynta ka daw phi ïohi ka phone ha shkor mo. Te to, wat la kata ruh ym lei lei te ngan ïakren shuwa bad i. Te i leh de. Phi la ïoh shuti? Oh. Te la ïoh hi ka chuding khyndiat ïoh, ka lashing khyndiat ïoh. Nangta ka hani ïa ïer do, charangkhla bro ïer ni de. I charangkhla ïer ka, kani ka. Ha, chabyrnoh bro ba hani de tyrkhu ba khyndon da ni ka khyndon ra ïa. Ding jaka ba ïer hi kani de. Ha. Ha. Ïa te de hano no lei bro chabyrnoh ka charangkhla de bun ba ïa ka se. Te hani de jynjar ma lei mut na lei ku te u lum sipai bro ba ro dom u te u lum sipai nang tu sien ba lei bro ba jor de. Oh, lei se ma arphim tu goi ka vlog ma pynlait nya bro. Te u lum sipai ruh sa lei kheit chur, lei kheit khynbat ïa. Namar ba nga de u bru ba mon ba bym chur khlaw. Ki chur ïa haduh kata mon nga te se lei ju ba bud phi ruh ba nga de bun ki soh ladu ki iwang ïa thied nang de iwang nangta itu ki u chajur ïa kin itu thied nang de. Oh. Nga mo bam ni ki u soh la u dai u. ïa de. Bari mo mon nga bam. He? Oh. Te kam ïaid re. Ta, ta, ta. Ta, ta. Kane ka airplane bakla luti ka mano juh ryngkang ka jaka landing mano. Khluk ba ka naduh nangne. Te to, ta de. Ta, ta. Ki bun bha ki nongïatong doh mynta ka sngi. Kitai shitai ruh arngut kiba wan ban tong doh mynta mynta, kitai kitai. Shynrang. Te ni atrai. Ïoh ra ta ka doh mynta ka sngi. Jynjar bha. Te i don iwei paralok iba ngam da ithuh re, iba add friend ïa nga. Kyrteng i Godfrey. Amo ngan pyni phi. Kyrteng i Godfrey Robert ngam tip. Te lada don na pdeng jong phi ba ithuh mo. Sngewbha sa ïa comment. Te nangta i don i Nur Jamal Ali. Ine ruh i add friend request Nur Jamal Ali. Nangta sa iwei ruh i Lal Chan Mia, Lal Chan Mia. Te ngam da ithuh ine ki briew, la ngan respond ne ngan ym respond. Te da ki don ki paralok kiba ithuh kiba recommend ba long ban accept friend ïa ki. Te sa sngewbha ban ïa comment mo, khnang ba nga ruh ngan ïoh ban accept ïa ka friend request ka jong ki. Te nga la shong la kham slem hi, kumba 5 minit ei ei nga la shong ne. Te ngan ïaid noh mynta. Namar ba i la poi sha te shaneng. Te mo, kumba nga pyni ïa phi mynne. Kine ki dei ki jhur kiba nga ïoh mo, nga shu kheit. Te la dap hi shisien shet te. Te ngin ïa ïaid noh mynta. Te nga try, ngin leit phai noh, te ngin sa pyni ïa phi katno ngi la ïoh mo. Nga tang ïoh tang ine hi, namar ba nga leit kheit. Ïoh. Nga ong shi ong nga pyni shi pyni ïa kane naduh mynne. Kajuh shi kajuh. Te hynrei leh kumno pat namar bym ïoh mo, ym don jhur ym don er hangne. Te ha jingshisha nga la dei ban don ki tyrkhang jamardoh kiei kiba ngi lah ban kheit mo. Te hynrei ym don ei ei ne harud. Don tang u khlang bad ngi u jyrmi. Ïa mynta kane ka vlog ka jong nga ngan sa pynkut noh hangne. Te lada don na pdeng jong phi kiba dang poi thymmai ha kane ka channel ka jong nga, sngewbha subscribe, share bad sa like. Te haduh ban ïakynduh biang ha kawei pat ka video. Te okay, bye bye.